parlok hakaban kong ngi pan pau ga chi songu ayo blei trekan rat hakawa sai sian pat hula pane syamyang ye phi ban kom jori ngi pai pai we pe we tenda shisha kumba philai kumba phila sakhi ba kanang mi gisi ba kanang mi por kata ga chingsham janchar lani ta ga chingsham pap ka jogi para kasi gi shungi kalong ke ka ba angimla shupan bodur te kane ka ba aja ha kane ka kanti lani kane ka klimbat ka bamta kane ru ka chingja ka ba angimla shu ban bodur ban gemdang shu ban ong kumno ha ka ba menen ngilayo ka phone call ha ka por ben mien aban menen step ru ngilayo biang ha ka ba lai thu ba kine ki hybrid kila bon baki yabler namar kim shamlayo ya taga ba kin bam ya kata bam na ro menen bat kila shudi tang da ka bat kalong sha ke ba gimdang shu ban ong page saki papi panba namar